If you are more than 45 years and attain menopause, pregnancy seems unbelievable, is it? But with the modern techniques of IVF, we can bring back your menstruation and the uterus can be made ready for a pregnancy with a pretty good success rate. Jingdheng ulap ba lapsan hakarilum East Giant Hills haga step jong kasngi balang jong katayo kalawan ra e jingjulor hakabaka khyndew kalatwa hajan ka tunnel kabadon Sonapur ha East Giant Hills bat kane jingja kalapen mi ya jingdheng kali daki kenta namar jingdheng uslam ka khyndew kalatwa kansan batap e surok ba kabadon hajan jong ka tunnel Sonapur bat nakaliang kibor kibadai kimi kila shimkhia ban khatno e kani ka khyndew khnang baki kali kinyo banyat biang na kani ka jaka hadin baladap ban khat e kani ka khyndew nakaliang jimki pulen kila kentui kinong nya kali bakin long ki pikir bat ki pet ngor na ka jingma kabala ban mi na ka jingtua kansan jong ka khyndew Hakasngi kababut kaladon biang kecing tua khyndew kabajur hajan ka tunnel Sonapur bat kane kapentut biang ye kalet kawan jengki pat ba bat kalami ke jingdheng kali kabajur namar ba kala shimpor ye kibor ki badai kimi banlum bat ban khat ya kini ka khyndew ka balatwa bat tap ya ka surok ba kani ka jing tua khyndew kala pens eru ikipat ba ki bayat deng ba kani ka than khamtam habatang shudon ka jingdheng uslam kadon bet ka jing tua jong ka khyndew ha kani ka than